599. Ym dei ba ïoh ma nga, ïoh ma phi. Ma. Ka vote ka jong phi ka la lang haduh 8599. Ngi kheiñ ngi tang 7000. To. Mynta 8000. Jingsngew jong nga ka la trei bha ka election. Te ba hap pdiang pdiang ïa ka rem ïa ka jop. Namar nga la trei bha kiwei kam khun kam bha ma nga. Te nga kyrmen skhem ba une ba jop u trei bha ïa ka kam. Mar shen mih na poh State Central Library, dep ban ïoh ka vote na sha rem ïong. Te ngi la pyrshang ban trei bha ïa ka kam, tang ba ai ba une u MLA ba jop un trei bha. De la sngew ïeit sngew ri don burom. Mar shen poi sha ïing Pat Ila Byrkhen. Ho katne ki la pynsap. Eh? Wat tieng than phi kiba trei kam business, kiba trei kam sorkar, ngi ruh ngi don ha sorkar, ngim ym shah ban transfer ngan ïuh bad kti bad kjat. Ym dei ban ai ei sha Sohiong namar ba kim sngewnguh ïa ka jingleh bha. Don kam sorkar, la ki don kam business, wat tieng than namar ngi ruh don sorkar, wat ïarit mynsiem. Kin ym lah ban transfer, lem da ïoh hukum lem na ngi ruh. Bad katne ki la pynsap, ngan sa peit haduh katno ki lah ban trei te. Bad ngan ïuh bad kti bad kjat artat ba ngan khang lyngba ka sorkar ba bym dei ban ai ei Sohiong namar kim sngewnguh ïa ka jingleh bha. Kaei ka jingleh? Ba i deng in ïaleh hoi. Kata kawei kaba nga la dep shai ba lada i deng i moit ngin pynkhoit ïa. Kito ki paralok ba peit ïa kine ki video sngewbha sa ban like, subscribe khnang ba ngin lah shuh shuh ban pynmih ïa ki video nangne shakhmat.